Pero utrai para banget aga kerteng jong Jesus Christ nong penema pediang semua bahai fi. Ani ka step tiga ni ka step aku ban keren fi. Ya kan ni ka nongrim ani ngalak ban ai kerteng ya kan ni ka jing keren jong da kanu kan nongrim ani kinu ki nongrim iban penlong yang bangan sengau tenat ban syakri blai ki nongrim kiba ngan kiu ha jing syakri yo blai ki nongrim ki bangan long krau ong fi hakaban syakri yo blai ngan ong fi. Nawar pi ublay ukwa yang ai fi am tang man shulong riu pat ba lajit iway pa iway yang ana fi mengindan kata ka purpose in life am day ba ginum bang man imang ni percaya andrei bangin kieu kata ka jinglong mesim na kawai ka kerdan sya kawai kerdan ban sngop tenat ban syakriu blay ban enjoy haka presence jong blay ban syakri ki wairu anong fi om tangkat tangan ong fi bandan kata ka jingkiu kerdan na ka jinglong mensim om man sakut ngan ong fi blay jong i kwa ban thau thamai ngi habo ngi dan na kures fi kwa ban thau thamai yang habo blay khat ye kitu ki senran ong fi bandan bat u Jesus Christ ngan ong fi uya thu ru iki ki nongrim kumnu bani kiu ha ka jinglong mensim ka bading kong ngan ong fi para bangai kan nongrim kalong hilak dan ne em hau Jesus Christ hilak dan ne em hau tau nong thau jong fi creator God jong fi ada fin pak dan para bangai ka ba fin kiu ha ka jing syakri blay ka ba fin kiu ba fin dan ka purpose in life hilak bandan ka spa ka pau hilak bandan ka jing nang jing start andrei nganong fi ha ka bakut ngong prap house nam hilak ban im bat pindalet pinumla ye ban yang ban ra di kita khamat yung blay Rei la da fitip la fidan yo Jesus Christ onong kumbadan ki senran kong ki senran ki dei tangki ru pat ba ki dei tangki nong tong dok kha ki dei ki bamdan ye ha pertain re ha bagi dan bat Jesus Christ onong fi ki dan ya kan nong rem ka bau Jesus Christ hikai bat dei ha leng ba kata kan nong rem onong baki hadu menta idang puli ya ka jing tho jung ki senran jung Jesus Christ jung ki apostol mila onong dependikna shwa ba fila dan em yo Jesus Christ bara ba fila dan ngani thu ifi yakin ni nongrem pet ngani puli ifi naga gospel Matthias kal nong ka ba arpau kat khat ka ba arpun riu hadu arpu pra pet wong kum ni wong kan amlong kum ta pedang jongpi Henry lada unu umon banlong bakrau sab ha ta kentin banlong krau ni banlong bakrau unu ru umon banlong bakrau ha pedang jongfi tu ai baun long usyakri jongfi lada unu ru umon banlong rangba leader banlong bakrau na banlong rangba banlong leader ha pedang jongfi tu ai banlong umrau jongfi kumba ubriu kumba ukun ubriu shim lawan ban an syakri yau henry baun syakri bat baun ai ya laki jing em ban long ka jing su spa ya ki babun fi ka ikan nong rem jong Jesus Christ ka ikan nong rem kalong ba kini ki senran ki dan bat uji Jesus Christ sabar jong Jesus Christ finumyo ikini ki principles ikini nong rem ngau pila ban puli ki kat ayu ha pertai bala tho lagi riu pat ba henry ngat ong fi lada kimdan ya Jesus Christ kimdan kan nong rem kinumdan ka purpose in life kinumdan kata ka jingkeman ka badap kerhai kata ka jinglong krau kan sale na haga perthai lada kimdan ya Jesus Christ kan fi mereka jinglong krau ka bau Jesus Christ ni kalong ban syakri dia ni ngakran bhai kini ki baladan haka kam syakri apa pilat shano ka kam syakri blai kan fi wat pet ya ka ka ba finyo jingmentoy kata ka principles ka ba uji sukres fam ni wak am dei ba finlet banyo jingmentoy nani ba ki wai ken syakri fi bun sin balai ni ngim kiu ha jinglong men sim ni shulong tang ki tu ginong buat nganong fi hilong tang kinong buat shulong let sap bible study sngap nakapo syakpon rei pilingo balai try ngam kiu
Balai kita kibai ki brio, mo. Keman kila kadan ka parpas ndai bangai bangam kiu. Kadau kalau ngadong ifi ba uji sukres ni uang lada manu ulang ban long krau pedang jufi. Doai ba unlong usyakri jongfi. Doai long syakri, doai unlong umra jongfi. Kumbau kunu beri syamlawan ban syakri ndai ba unyo ban syakri. Pet hakanu ka jaka ngadong ka bafila ban syakri. Bafila ban serve ya ka gift jongfi. Kabaning kong pidai bandan ha ka jeli ngadong fi ha ka jeli ha ka bafila ban syakri ngadong ya ka gift fi ublay ula ai ya ka jing ai ngadong fi ya ka talent jong fi lawan ai ka talent bat ka gift kawai ka de ka talent kawai ka de gift ngadong fi lani ka talent bat ka jing ai men sim ka talent mot ka de kanu fila ban long u ba bet ban roi fila bandan kasap mo orang katalan kasap ban ban long leader pila ban sap ka banan ha jingkran kita ki ki ai rai klam ka jing ai umen sim khu kita ki long le na ai te ka katalan jong fi kanum long le na ai dei haba fila ya kendu yu Jesus Christ personally fila dan sisa fila amat sisa mo bat hang ni dei haba fila amat sisa Jesus Christ u ai fi umen sim khu bat u ai ya kata ka ya kata o spirit of grace na tau men siam jong ka jing ai eu tau men siam ba khut bat ha pedang ni fina puli na ka shiti upol shikinong koren kal nong ba khat ar no abaning kong koren nong khat ar hang tu upol wi thu ya ki jing ai ki ba kenja men siam ba fi dan ka jing ai ka ba kenja men siam fi combine bat ka gift jong fi pin sang su thu hang no fi dan ka jing ai ban syakri fi combine lang ka jing ai bat ka talan jong fi haba fila yat do men sim khut kan sapen i fi kumno ba fin syakri am tang kata yet ha jeli ne ha jaka mani ka ba kamdei ka jing syakri ka balang tang we ubri handai ba uto ubri ngadong fi uba yalam uto nang unang hikai dan uto leader bayalam un pli ini un pli lahat ya fi bafin syakri gibai ha jing syakri ngadong fi aba syakri gibai amdei bangin syakri ban kawan mentoy bun gibri ki sungtu bakla ki ong bangan dalong syakri jong blai oh ngan yo pisang ngan yo ngan yo nam ngan yo buram ta kala flop ngadong fi handai ublai ai fi kata katalan ka gift ka bafin syakri ya kibai ki badan kam ya kata gift jong fi ya kata jing a jong fi let's see bidai musician wo bet pa bat ha tu ka jing syakri blai utu leader nong fi umnan kata ka sap ban roi bat bala pensle fi men sim khu ki jing roi jong fi ki kata ki briu ti fi ban penan kam ka tu ban serve ki briu what expect ai ba finyo pisa ai rai tang tang finang ban penlut nong fi penlut lada fi dan ka spa fi dan ka talent penlut ha ka tu music ka ba fi you roi ki jing roi nyam serve ki briu da fi dan ka pidan ka jing trang man operation worship shem hi mafi wada up bau tu u leader unda kentu fi bila i ka dan kam safi ngon fi saf nani long u syakri ngon fi syakri da ki jing ruai hang ta pin i syakri wa ang ba ngan syakri uni leader na ai pisai ngan jo bakalang ngon ta saf namar ba bi kwa ba ki wei kin long touch da ki jing ruai jong fi ha worship mo saf fi lada pidei ubrio oba tray business ngadong fi bon ka pisah pat fidan ki business ideas ngadong fi fidan ru ka pisah ru ngadong fi namar fidan ki business idea ka talent lada dai bi pila pen slek do men sim jong belai haba fi kendu lang ya unong yalam ngadong fi ubadan ya ka ketin jong belai ubala ban pesai ketin jong belai ndai tu brio jong belai struggle belai fi miarap ban yarap lang ya tu ministry ngon fi ban pet ki brio ki badok ang tu let's see fi syakri lang ta fi ki brio badok yel dia fi abiang ka spa po pidan ka talent ka ka ba pile pilang kum tu ka kasulong kesiar bai ka tu ka de gajing a jong fi ban le business
Bat fi dan yo bila dan yo men sim khut pilek no. Ba fin yar ma dong fi. Ba fin long kraw dong fi mar Jesus Christ pai ukam ong. Ukam ong kalong basni ban long kraw. Ban long kraw yarap kan ye gitu gibri badok. Ong lang yo tu pastor jong fi, yo tu leader. Pet pastor pet kini ki para banget jong ki bun ki badok. Tong ini tahu nak fi. Kumno ban penshna kam penshna jam ki. Fi tentang apa pidan kapisa pilot nak bentah jong ki ngan ong. Dei ba pinyo nong ringan ni tu fi. Apa piarap kum tam katu ka talent jong fi katu ka business jong fi kanang kiu om tang kata piarap iki wei ban kiu namar daki jing syakri jong fi. Piarap ban syakri ngan ong fi itu gi badok man syua kila sedang ban kiu menta. Bat aba ki kiu ngan ong kila sedang man yo ban syakri lak do ible kila asma kiru kin yarap pat sai ki wei ki badok fi kan transform ya ka society. Pai ini ong ne pi pim dadan kam de ban chanya ai kita ki riu he spa riu han riu dan dot kam man chanya pi dan kam man chanya au blai ban yet hangno katalan ga bafidan ban yet hangno bafila ban saf ngano tangal ai kan ku sai fi balai fi benut ya ka pisah jong fi bafidan ban yarap bi manta wat shu ai ngan ong fi ka basin ka bening kong ho hila ban ai do da ka dok khai ki reka ba ar ai ki do remang khoi la da fi finang ban trei business balai fim hikai lang iki ai do reng yang khoi ki beriu badok ki bawan chaka jing chakri ki bla yu ki ba struggle hikai ki ban habaki ki la san la roy ngan ong fi kin sala ban yarap iki we ki para banget ibadan ka jing dok ka jing kadu ong fi lai fi shubu on kha ki tu ki krur pi kam ban kam ong fi un sa pan jing khanyu blai na fi ada da fi ban kam ong fi fin yap la syai fin la yap fin yap kum beriu balong satisfied la kemen bat blai ong bahami syakri ba bah fi mak ban kan mau yang kan ni pila ban le kan ni arsha laisha na sau phosha lai phon ru phosha shi spa sha la da pi yai ne au Jesus Christ ning kong pi de ban yai ne au Jesus Christ ni namar la da pi le tam pi pen pau nam len di pi pen pau nam yu blai haba gong kum no tin jong blai ka ong haba pi le ikini ki kam ki babhang no ki briu kini kini ki kam ki babha jong fi namar pi dan yu Jesus Christ bat kin ai ngu yu blai kan ma umdai ban yok buram yeldi ong ka jing khrau blai khat rei haba pilong khrau kum khatin jong blai ani kan wan ra ya ka jing yaro yu blai pat ngan puli fina ka khatin jong blai lada ngi le ai ban pen pau nam ya la di te mot kam nan jing to haba ong long ban long khrau fit ban long khrau ka mot kum no ban pen dan buram yu blai kan fi fin se enjoy ngang fi fin se enjoy fin se dan ka purpose finum dan ki jing ku slai finum dan ka ki tang ki bri ki bun ka dan ka spa ku slai ko kwa an lum spa am ju yarap ki wei pan mar bali ki dan yu Jesus Christ ki bri ki blama Jesus Christ bla dan yu mun sim khu pi pim la aban le ai klam mun sim khu finum dan hawa finum dan ideas man fi umen sim ba khu tang un yarap fi ban ai ki ideas ki ba ki kat pathai hong fi kim la ban ai fi le si pim dei nak beri wanang bastan rea beri dan you men sim khut ai ideas kani ngakran practical mo para banget dongin pet balai ba manau fi ladang idan gisap kita lan ru minum la ban pendan buram you balai ladang imdan you Jesus Christ la dongin ya puli gospel you honest kang nang ba khatsan ning kong ka baning kong hadu ba pra pet kani tu fi ki principles kong mangangalang uding so wan uba shisha bat ukupa jonga ulang unang sumar briso katanat baro aga bahanga kabam seiso umorno bat katanat baro kabas seiso ukhalat eka bahkan seiso kambun pimenta pilong ki bakhut daga kata kaktin yaga bangalakran nafi to yaine hanga bat manga hafi to yaine hanga bat manga hafi kumbaka tanat kamla ban seiso naladehi lamda kayaine au ding so wan kumta mapiru lamda piyaine hanga manga ngalong uding so wan mapi kitrat utau bayaine hanga bat manga utau seiso shibun na baklam manga fimla ban le ru em lada unu yaine hanga laju berat no ya shabar kum katanat kabalayak staino tiki alom yaki bat ki berat haradeng bat latang yaki lada fim yaine hanga bat ki kitien jonga ki yaine fi ya ka ru ka ba fiman wong kuno wong lada fi yaine hanga bat ki kitien jonga
Iyai ne api. Ya ke ru bapiman pinpan. Tikan long ya fi. Hakani la pendan buram ya ukpa jonga. Ba pi sei so shibun. Kumta finlong kisenran jonga. So, wong kani ka principal ke bahar kalong ba ladang ikwa ban laman kraw ngila dap syakri ya ublay ngidi ban syakri da ka basyanya am ha bor jonga fi am da ka basyanya hakitalan bad haki gift jong yo so mono ba ai kitalan fi uday ublay mono ba ai kita ki spiritual gift fi uday Jesus Christ di kumno fi la ban sa fi ni ki gift ban long kraw kadai ga ba fi syanya ha uni uding so wan Bafishania au Jesus Christ bau Jesus Christ ai fi mensim bakhut no fi de banan kam mandap do mensim bakhut bau mensim bakhut ra sha ka tin jong blai ba ka tin jong blai ka ra sha Jesus Christ bat dai hang tangan ong fi ni sala ban sei so khambun na ka benta ka buram jong ukpa la fi dan ka ni ka perthai fi ju sei so fi pat syakri ki bri ngon ong fi pat syakri yo blai sha ni kong fi pat syakri ya yo bri ngodong le na ai ga spa na fi le na ai gitalan jong fi na mar film dan ka jing so aka ai ga singi nong ladang im sei so ngodong fi ladangi buri gitu gitalan ki bau blai ul ai kan mau ki ladangi pendan kam baklai gitalan bat ni khamle ai na menta ka hima jong blai ni khlam long krau na menta hima jong blai aka ai ga singi ka tin jong blai ka on sabret yangi en sa thang no ingi en sa ngor no ingi lada filang ukristan ba shushong ben ngan ong fi ubam pat le ye na tin jong ban long krau na mentau Jesus Christ ban sei so na menta ka hima jong blai anong fi hakawai ka sngi ublai un sapan jing khan na nga na fi iwei pi wei ngin da yang khmat jong unong pila le ayu gitu gitalan ngal ayame santalan atau me penroi si pau ngal ayame artalan malak penroi sao yo ai shitalan utuba ai shitalan ulet ban buri oh para banget gendet benri fi buri na kumno gitalan jong fi pan ublay ulah thau yu pi wat ang dei tang ti uba shan uba keren na YouTube ban sei so bakalang anong fi ta ulah khat ya fi ulah ai gitalan ya fi nawa fi hab ban dan kam ban yo jing hikai ngan fi ban sngau thu anong fi pinang kam ban ya kendu show yu Jesus Christ ban yo mun sim khut mi kai fi ma khtin Tasi pidan haga jeli kiba ublay upha efiki syakri jong ublay kila akran ar lai sha andrai piele persya kila dan kiba mensim jong ublay akran fi ba fi ba fin sngau thu ikini ki nongrem ba fin yakandu ikitin ikibri jong ublay kiba dap do mensim jong ublay kiba yat ru kat kum katin jong ublay kiba dale praktikal ngon fi kan ai nu sai fi lada fi dan haga jeli ngan ai nu sai fi u Bisleri Bisleri ma tu Bisleri bottle lara fi dia u hasurak hagi dukan bagum ni umtai ka dor jong u kadai ship ho tengka hara itu bu si ya tu Bisleri hapo airport akan mau abah airport mo let jinglet untuk pindah tiet tang kawai ko ngan ong fi ka ba shong dor hang tu ship ho hang tu la shong hadu prapau kandai pau tengka tu Bisleri ngan ong tang ong fi hab mi no naka jeli ru kaba fisa si sakut ha to jaka bat phim dan dore pilai fi boring ban syakri ong fi pinya pilai ban syakri blai usam thia we namar fidan ha jaka ong ha jeli kaba pentak dor sa fi ong fi namar balai nomor phim la lut ban syakri si fidan ha jeli kaba syak control dan fidan ha jeli kaba pilong boring pilong tangkinong but ngon fi film semlong kita iban yo syakri pemburing kumno la da pidan kajing ai pimla ban syakri no fi let syaka airport kan let syaka jaka ka ba pila ban syakri bat ka dor je pikan saram ngon ong fi apa kan ram ong fi ba pinlong kata ka bagi wei kin di fi balai ka ka koridor ngon ong fi ka koridor yu namar ba hapar ba sleng ngon ong fi kasa fi ki wei fi te ubri uba surtu hapor syukani udan hakari siap na udan hakaja ba shit boyo bandi pi unong no aingo eme blai pi ibri ba sha aingo eme blai ka ne ka jing sliang ka ne ka jing terkhong ayo mandi ka ne ko
So haba ki brio ru nganong fi kimat ya kata ka kawa ba na fi nganong haba fi serve ki brio nganong fi kinong ni try ngai ngu eme nuksa nganong fi mo nuksa pa mdei bang pan krawel di ai ladang akran ni fi nagani ka tien jong ublai haba ka dakta ka uplift ya fi nganong fi ngalong ko masyakri na em fi masyakri fi bat haba fi yo kita ki kata ka jing im mensim mo ka jing ra ka mensim fi miro nga fi mi yaro yo try ko ba shan yaro yo blay ki kentin ka fikiran yaro yo try ba shan mano ba yo buram ublay ti ublay la pen sai so am nang pen sai so menta namar balay bang ai ka buram su Jesus Christ kini kin kentin nganong fi na ngan kran ladang amdan yo Jesus Christ mensyang amlong kumni malak sing along beri balik ranbi ban keren stage tu menut kan yang nong fi ba ngalak keren gini ki principal ngalak serve gi beri nong fi da jing ai amdai tang hani YouTube sabar boleh nang pensai sok namar wakat dong ong ya ro you try kan wa ya ro you try kan wa ayo Jesus Christ kini ki nong grim pi ngapuli mentar ya ketin jong belai ka Bible kapan crown em ya ka ketin jong belai ka ai buram em tu belai ukamen em orang pasanมันเป็นไซโซชูเอเมลแล้วมันเป็นคราวอย่างมาสุทุกินึงมันได้ตั้งไงyaพีรุเตะบรอกละคัดต้องมีเนาะนักจิรลีกับบาชุชงกุมตุบาชงให้กิสาคนรอเล่ยเอ็นมันตาจงอุบเลยกันองฟีเฮ้ยกันองฟีก็ชิติเปตรัสลูก็องกุมโนมาฟีวีวัสฮับอุบเลยอุทาวฟี in the image of God kitab Genesis ka ong ni ka ong khmi ublay la thaw fi tung ina thaw blay yo brio ka dor jang fi dan ka image jang blay fi blay kwa habaw la thaw ha ka dor jang fi ya ka dor jang uhi fi kwa un sa dawangan ong fi ya ka e ka baw la thaw ong fi tela da fi pat ya kan du yo nong thaw ong fi pinumla banyat lat nu nong thaw ka mobile nong fi lada kala snew kamla ban shnahi ban repair kahap ban let shang manufacturer hap let ban let shang manufacturer bat ka mobile ma ong kapan paunam am yaldi nuksa kapan paunam ya auto manufacturer ya ka kerteng jong ka company nuksa ka no mobile me Redmi Note kani ka bang pendan kamanta balai kala ban di ha namar ba ka saiso ka saf ya ka gift ka saf ya ka diff but mano ba yo nam kato ka company Redmi Note ma kato company namar blay ka pendan kam ublay utun unang thawi ka mobile unang shna shibun ki Redmi Note lada ka trekam ndai lada kam trekam ngam kai sai so open du no pi ki cancel no ka du no ko yu ndai mano bo yo nam ani yo nam ka China am ta basna gini yo nam am ko to hari tika ju mangiru ngong fi ka principal kanong rem jong Jesus kalong bala dengi sai so dengi sa afya gift jong ngong fi uyo nam ublay bat unang pen kam shu ini nong pen a shu kita lan nong unang pen sharp nong fi unang pen bah shu bang ya bingi yai ni au Jesus Christ tang snew ni baklang ni or ngap Jesus Christ usyem biang pen bah biang ni kum tu manufacturer pira ek mobile ayu biang tu shiti petros nong basau kat bashipa do kat boy wak way pa way baro kat kumba ulah pediang ya ka jing ai kum taken unsam kata parlok hi mendai ban buri ld gitalan sam kum ta parlok hi kum ki sordar babha ka jing ai babun jat ublay kum ki sordar pi baro pi dai ki sordar lada uno noru ukran pai udan ka jing ai ban kran ukran kan kum ki jing ong ublay habang akran ya fi akran am naka bor di kum bo ublay ukran takada ko dan karan bor nong ni ta ukran kum ki jing ong ublay lada uno ru ule basan na ni ulit no ila banong tu unle kum nakabor bau ai ublay fi dan ka gift of leadership le nganong fi lum lang hibri nganong fi lum lang hibri film dan kita lum lang kiwai bat le ni nakabanta ublay nganong fi tu unle kum nakabor bau ai ublay pa nakabor la di nganong inumla nakabor la di imdan yung mensim bakhu ngimlong ai nganong fi ke le nai jing start bet gitu ki jong Petros Paul ki Silas mo ki Kefas no pun gitu nganong fi ki dan ya ka mensim jong blay ki long ki bri baret tod like no Paul te ula dan lupa andre Paul umshania ka jing start la de
Petrus kiwe tax collector Matthias aro kini kidan lagi jong ki ru ngon ki bau blay lo penan kam na kim rely haka jingla jong wong no lada unono le basan tu le kum nakabor ba u ai u blay haki ai baro anyo pendan buram yo blay da uji sukres ni pendan buram ka jingkeman ngon ong fi how balong ka buram ka jing sensyar shi bam jukot aman pai uji sukres uan man ya ka ban syak percaya ban pendan buram yo blay u komen ngon ong fi mentau la ayo ke reward kan sadan ngir ke reward am hang ni percaya ndrei ha banang ngong ka bakham kraw ngon ong fi hang ni percaya finyo ka jingkeman ngon ong fin keman sisa la fi sakut tangil dif shi ong bat ka na ka banta jonga kin le yu no menta jonga ngalet jeseng kin le yu bi kwa buram pi ai pi ka to ka kam bandai ban le pi shanga ki wei ji kha fi la yu mun sim khu ong le pi ka to sar pi ka to ban khu pi ka to le ka to pick up man ki wei pi let ban long kum tu ba sha surf an ong fi pi pet tang ki jing shakri ba he kum no ban yo jing man to ong fi ban ong fi ha ba kam shakri blai pi surf kan mau kadan ka jing ni kong kalong kum ba fi ba ulet ti du yong tu beri dang ti ni kong jenjar nong fi kendu ka mau siang lain rek ni ki pen klan ka muscle sing pen klan ki jing perkhat ha ba fi shakri ki wei para banget kan mau pinya kendu mau siang ben dai ha ba fi kendu mau siang kan ublai on sa penyar ki jing perkhat fi ha ba fi shania awan sim khu unsa no wong ngan prun la ni wong no ngan khalat ba fin sei so shibun kum no fin multiply tagi gift fi ni kita ka ayu ni kum no fin ngong pin penyar kata ka jing tip fi fin penyar ki skill fi lada fi klam le ai fi kan wan ka endurance lu tong in ya puli fi haba fi shakri brief fin ya kandu ba jing fin ya kandu ka criticism ni ka jing shakran ban fin kandu wa jing shakan tat teng fi la shakri tu gi brief mat bat man siam ki no fi ki kran ban kala fin ya kandu ta katakan penlong fi ban ban shania problem tong melai jumelai nga shakri bet namar nga shakri ublai ni melai ki kran ban kran kho ngala le ka ba ublai hu sa ainong nong fi hallelujah pindan ke endurance finum ret man siam finum ya sudah jikso ni ngasngomong ti ale ka tu num ta ngasngomong fi ublai unti che fin tu what mong shu ya na ka wei la ki kan tat phat sa shawei la shawei sa fi ki bakwa sa finum du jing kan ai ka jing khrau but an karan ni sana ka shiti shinong room long basan khat balai hadu basaw but ong bat am tang kum ta hiken nrengi smoke man ru haki jing jinjar da tip biang baka jing jinjar ka penlong ya ka jing yai sha ban ba kata ka jing yai sha ya ka jing shaman sim ba kata ka jing shaman sim ya ka jing kerman ngan ong fi haba fi shakri ki wei ikana fin ya kandu jing ngan ong fi bagi fin kana fin yo jing jin ji kandu jing jinjar kan penlong fi ban jing jinjar ni nga surf ni ka jing jinjar kata ka jing jinjar kan penlong fi ya ka jing yai sha iklam ka jing sha ngim la ban long kraw nong fi bakatai ka jing sha kan wan ra ya ka jing shaman sim namar balai ngim sha da ka boarding shaina to jisu kres ka ngel aso that kan ong fi ating la so jenjar ngai sha no ai sha au ngad yet yami try but one woman sim khu ka to ka jing jenjar one ban lift na ka do no jeng one ban lift no ong fi wat kata ka jing shaman sim pinyo kata ka jing shaman sim nga kerman bet try ka jing kerman bet ba fis nang iu bleu ra fi na kawai ka level of spiritual life sha kawai pat finang job man sim khambun am tang jong man sim finale kanu ka kam ka bade shu bleu un snang idea snang krang khar ki briu kin sai i ni kin sa ong sha de kum no tiu le de udan strategi udan ma handai film tip ba kat ba finang ya ni jing jinjar de man sim khut ba ra fi ba ra ka jing sha ban ra ka jing ai ti kawai ka banga pa ban ong lada an penkot no artat lada pikwa ban long kraw surf on hibriu mo shakri hibriu klam dakwa yo nong ai but shoban penkot ngakwa ban ong fishania ahuman sim khut shania au jisu kres mo shania ajong habor ya sha ki jing ai jing jenjar kin wan but kham tam on ong fi mi no nakatu ka jeli ka ba film long ai on fi da fi sulong sa tu bitar beseri ba sulong sipau tengka sa uju suju let no she airport nong harajaka ka ba fin kham akibri kin kham fin yo ban surf ki give kin kham dan kam no naka jing ai jong blay yaro yo try like share but subscribe but tung in ong yaro you try hallelujah